ki parabungit bat ki parlok baro kat ki bala banyo sngawi kani ka jing perlongi kani ka Bible study ka bakum ka balang lum sia presbyterian ni wanra sipi man ka tayo ni ai ko blai fi ka kerteng ka badan botam ka jong try bat nong pen mbi jing Jesus Christ tingi dang yai beteng ya ka jing puli ka gospel Matthias ka nong bar sau bat nagal nong bar sau ni ya puli mentai ka khot ki ba sau san hadu sau nyu kini ke dek benta ke basau jong kini ke dekat ke A B C ni ladap mentah ke dek ke D jong kini ke dekat sau san hadu sau nyu ke bade sipang syakri bayaine badu bastat lani ke boong hagani ke dekat sau san syakri ubangit badu bastat ubamudru syakri ubala ban syania badu bastat tingi repet iki pangi befer lor gani ke badawa ye ke jing besar ya kenhun ke jong blai dau tau syakri ubolong sodar ye bo try jisu ula pensiat halor jong ya ke kamben besar ye ki briu ke jong di hoat kani ke jing besar kala menong pening kejeli ke berit kuma habo briu u syakri jong blai besar ye wei para bangit ne kala menong ya ke bakham he ke lempung kum ha ke kenhun ke bakhandiat laingut sangut lani sieng lani khamyar haka kenhun ke bahe haka balang but nilai puli nilai pet ke bakumno kata ke jing dawa jong ni ke jing besar dan ri menta ke singi haka ni ke part D jong ke ni ke jing puli jong ni ke khot sau san adu sau nyu tung ni pet pat ye ki wei pat ki phang ting ni pet ye ke phang jong balai ba ka dan kaman besar but ni pet ru ye ke wei pat ka phang bakumno ngin penjana ye ladi kumnongin pentibit yeladi ha kata ke kamram kum ki saudar ki ban besar ya ka kanhun ke jong blai tunginya duai sai si na try ni aingu amen ka benta pamela penla ingi bangin nang beteng ni Bible study kum ka balang lum si out angni banyo try ban penbenaru lani ban penpoiru e kani lingba ke YouTube channel bagi parabunget bat ki parlok na keleng ke nyo ban sngap try to kerku ikani ke poru kuma mela juyai kerku ki por ki bulalen bagi eke baro ki banginya puli kin long ke jing tei sisa ke jing im sem jongi kin long try ke jing pen kre ingi bangin long kita ki brio ki balaban besar ya ka ktien jomi ki weipan haba me dawa me khot ingi banne ta ka kam to sngo try ki ni jing kerpan to ma ki pop ki rangkang na banga pan ki ni bro ten Jesus Christ amen. Teman tak sengi ngin pet pat ya kata ka phang jong gani ka kam jing besar balai ba kadon kam ingi ban besar ti hoi adangi sisim nuksa na ka jing im jungi ba ngidang long ki khna ki khnung ngidan kam ban besar dagi kimi ki pa jungi dangi la kham he ngla samlaru dang dan kam ban besar wan dagila rangba ngila temen ru ka met jungi kadon kam ki jing besar dekat nutam kaman sim jengi kemboong ki briu ki jong blai ki ong ba hakalong renyeng jong briu kadon kaman sim the spirit kadon kadonut soul but kadon ru kaman spirit soul and body hoi hakani ka soul ka kenthup ya kadonut ya ka jingmat jimberkhan but kini lightly digi benta bakum ki bring dan kam ki besar dekat nutam kham tam kamen sim namar ba kadai ka bakong santam ha kalong renyeng ke jongi ki brio te ublei kom unong yalam bat ukpa jongi bhabning bola pha you try jisu khon jong man penlong ingi ki khon ki jong u daga jing pen im ka ban lengba try jisu ukwa banginyo ekani ke jing besar men sim nadu badang kha yangi sega jing long men sim ka bathamai lani ke jing kha arsin kum ong Petrus banginyo ke jing besar jong ke basngur ke dut ke khtin blai ndri om tang kata ndri banang besar nang besar yangi banang ngila kham he ngila ban bam ban kथा de ka do kum ong pat unong tho sike Hebrew ha ka sithi sike Hebrew te kai kan hongrim ba don kam ban besai ngi ni sam haga sithi jong apostle Paul sike Ephesus kan nong ba saud khat khat we du khat lai
ngan pule ki ba ong kum ni bad ula thong ki wei ban long ki apostle bad ki wei ki nong tho lupa bad ki wei ki nong tho khana bad ki wei ki nong serai bad ki nong hikai ya ka ban penjana ya ki ru khoi ya ka jing trei ka jing sakri tin play ya ka ban te ya ka met u Christ anda tat anda nginyo poi baro sekata ka jing nong ka wei jong ka jinget bad ka jong ka jing tip ya khun play hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka ren nyang u Christ tening nang ngi I bo play haba ulapin emengi kuma ong apostle Paul ka sithi signong rom kunong ba prad khat arf khandai ka jing thau ban pin emengi ka long bangin nelong sidor ba khon jong Jesus Christ kamat bangin yesrem ye u na dong sedong bat ban poi sekata kuma ong pat hakani ka khat ba khalai ka bang puli mentan hadu ka jing long rang ba bha jong ka jing thau ka ren yang Christ bangin de srem ye try Jesu na dong sedong dan kam bangin yo ya ka jing besar te ka tu khot ka bakhat wei hai ka bakhat ar ka dan gani ka kentien ka baong ya ka ban penjanai ya ki ru khoi ya ka ban tei ya ka met u Christ ka met u Christ ka de ka balang ka jong u ban tei ya ka mat ban pensan ya ka de ban pensan ya ka dan kam ban besar ya ka ban syarai ban sumar ya ka bamut ka jing besar ka jing syarai ya ki riungen ti nakata ka daw ka dukhat ka bakhat wei la tho bo blei uthong ye ke apostle ki nang thu lupa ki nong thu khana ki nong sharai bat ki noi kai naga banta ka ni ka jing thumu hoi ki dan sik wei ru ki sakri ki jong blei ki badan la ka jong ka jing ai kum ki ban pen khia bat ki wei ki balong hi si banta na ka ni ka jing basa dan re ka be de bat ka khtin u blei kham kerpang kini ki santli ki balajer hangni ki apostol ki nong thu lupa ki nong thu khana ki nong sharai bat ki nong hikai te nang ni I ka jinges no jong kani ka benta bat kani ka bangi puli ha gospel Matthews ka nong ka bar saud khot arsan bau try Jesu ukran sipang shakri ubayaine bat ubasta ban ai jingbam lani ban besar ya ka kenhun jong ka yeng ka jong ha ka por ka babyang tilada msim thong yu bokumuta kamut ka balang ki breu ki jong blai kinam yo ya ka jing besar dengi ina ka daw ban ka por se ka por bleu thong ki breu ki bokum kita bakin long ki saudar kin long ki nong sharai kin nong besar ya ka kenhun ka jong hoi ha ka jeli ka bakhamrit ladang ade ukpa lani ka kemi ngamden kam bangan nolong nong serai lani ban simi kita ki wi ki bentan re tang ka jing persang ka jonga hieng yi khon ro kala long ka jing besar bad u blei long ba mun sim hi u bahi kai te adang sim luksa ya ka nien na ka jing im jongi kum ki brio ha ka ni ka metro ni don kam ya ka ni ka jing besar ban ngi kit khia bat kanutam kumangi kran mentan badan kamban besar ya ka jing im ka bakan jaman sim khanang bangin san te ka daw baro kalong na mar ka jing thmu jong blai babaro ngin poi se ka jing thau ka renyang u Christ ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka renyang u Christ sithi si ka Ephesus kalonong ka basaw ka khat ka bakhat lai te hoi ngan puliru ka khat ka bakhan riu nau bakamet baro ka wei ka lapanwan dur biang bat bala pendat lang da kata ka wei ka wei ka khot ka ya ai ka bakum ka jing thau ha ka jing trei ka biang jong ka wei ka benta ka pensan ya kata ka met ya ka ban tei ya ladi ha ka jing I to tingi le pet ya kata ka benta bat wa apostle Paul ukran sipang ka dut bakin san ha ka lenong ka balai ka khot ka ba ar bat ka khot ka ba sipho jong ka sithi sikinong korin ka baningkong dengan puli gini ka khot kan tien ki badona kani ka sithi sikinong korin ka baningkong kalong ka balai ka khot ka ba ar ka ba sipho kan tien gi baong ngala jup sa jup ja ya phi da ka dut
da ka jingbam namar phimla bansha ya kata wat hadu mentaru phim patla haga dukhot ka basi fo ong kat bakum ge jingai e ublei ya kabala ai hanga kumurang ba nong tei ubastat ngala seng ya kanong rim te weipat utei lor te apostle Paul ulong ubriu ba ublei la thung ban besar ya ka balang ka jong badru bante te bante ya ka balang si bantana kata kadai ka jing besar te haga dukhot ka banrio ka ba praru ukran sipang utau ba ai te si bantana ka jong na ka jing besar kalong ban ai ban kata ka jing tho boro kalong bangin nang san ban poi se kata ka jing dap renyeng ka jong try jisu bangin srimi u na dong shadong kamat te da kumno pat ninya penjanai yeladi laningin pentibit yeladi hakani ka kam jong ka jing sa te kani ka dei ka benta ka ba ar bangin pet menta ka janmit nganumla ban simnot ya baro ka bede ba kani ka benta ka khamyar tendri tung nya pet kat tu kan ni ki mat ki ban yarap ingi bangin sotho ka e bangin de banne khnang bangin long ki nong besa ki basta bat ki bala ban shania ka baning kong da ka bangi train do ka man sim hoi ngala mention ni kani ka tayo ka bladam te bat kai baro ka bangile hakani ka benta bat ki wi ki bentaru kan ka bangile ni gajing bangin tray lakumba kata ka dei ka kam ka jong try kala banong ka kam kamai ka ji jong iru kala banong ki wi keno ka kam keno ka bangile ladangi perkhat bangile yakani kum ka jing sakri u try jisu te kata kan long ka banyarap ingi sibon haga benta kum ki nong besa kum ki sodar kum ki nong sharai bangin la banne kata dia ka siti si ko kolosai lai arfulai ni semi to kentin ka bo ong apostle Paul kat ka ba finle to train do ka man sim kumba how try but haki brio tapi kani ka long ka weila se ka tanrai ka ba kham don kam e bangan kan mau ba kani ka jing junga ka de ka jing ban chakri yo try jisu ndai tang banga don yeng mani ndai tang ka por banga puli kot ba nani banga hikai kten ublai ndri kan ka bangale ngale da kata ka jing suthu bangale na ka bantau try jisu tinang tapat ba ka jing try jungi kamdei ka bangi try na ka bor jong in suthu ya kata ndri ka de ka jing try ka bangi try da ka jing ai bor ka jong blai u petras u ong ha ka siti ka baning kong no basau khot bakhat wei wong la daw no ukran to ai bon kran kum ki jing ong ublei la daw no ule basan to unle kum na ka bor ba ai ublei ba ki ek e baro onyo penan brom yu ublei te kata ka de ki jing kentu ba bangi sakri yu ublei kum ki sodar ni dei ban don kata ka jing ken mau ba kam dei ka bor jungi ka de ka bor ka jong ublei bat teng iklat dia kata hoi da bangi keren ding ong ngale kani da ka bor jong blai aingu yu blai re bun sin pat ni poi se ka do ni poi se ka jing sania ala ka jong ka jing la ala ka jong ka jing kan mau ala ka jong ka jing simpang ala ka jong ka jing stan bu blai myo ban pen kam hok su ya kata jing siau ai ni ka jing stan ai ni ka jing la ka jing tibet ka jing sotho ka jing simpang ka jing ai khnang ba min penun kam hok ye kata na ka banta banong ki sodar ki bala ban shania bat ki sta nang tau ong ru ngai ni samru ha ka ktin jong blai ye ka jing kran na pedeng try su bodu petros show bo try su on ki bat sebeneng try su ko mangile kran ye ka ni khandiat man sam tayo u yai ban ya ka wei ka benta banlong long pesa hakani ka jing kran jong u bod petros ka balong ka drut jong ka jingkli ka jing dawa jong ka dei banda ie chi sai u te lai sin u kli ka tu ka jingkli ka sin ka baning kong wong ko siman me e ma menga bani kini petros ong hoet trajisu ong tu besai ki khonlang berat jonga
Hakasian ke baar kulib yang keju Petrus wong hoit try metip banga i yemi try jisu wong biang to am lani sharai kin langbrat jonga kata gede khot bakhan riu gospel yones kulan nong bar hui hagat khot bakhan nyong isem biang sasi sen try jisu sen balai kali ya keju ke jingkli Petrus wong ko try metip yaki baro metip banga i yemi baru try jisu sen pat wong tu besar yaki langbrat jonga tingi ini arsian utrai jisu wong tu besar yaki langbrat lani yaki khun langbrat jonga sisian pat wong tu up yaki ya ki langbrat jonga tiban up komat ban syarai tu sodar ubah ude ubah up lani syarai badru ubah besar kumunong up langbrat te kani kadai kawipat kaslam dak hakabangi ngila ban pensan chwai ladi ban pensan yadi hakajing iet jongi yo try jisu kumbala dawa yo Petrus bada bangi la sedang ban iet menang ye iet banang kham khlan nang kham jeliu kajing iet jongi yo kataru minang yo ya kabor ban besar ya kibriu kijong ti ngilai Pedro ba ubriu ubala ban besar ude uta ubo priang ye kijing kai kibau yo na kaktin kijong blei lani kijing kai jong ka hima te ngilai pet na sam te yoru kumno ba try jisu hadin bola hikai chifang ka hima jong blei sinran dalak kut kitu kijing kai kitu farsi be fer nang tau kli ki fi sung thu nem te ki ongila sung thu try kabomot ba ubri ubasya skore kitin jong blei ubaya minat kitin jong blei hado ban sung thu uta ude ubri uru ubala ban besar nomor try jisu ong ba ubakum ni ubri ula ban sei na kijing kenchau kijong kijing kenchau jong kitin jong blei la ki bal dream ne ki bathamai kum kijing bam ki ba sei na ka almari ka bo kijing bam lani ka no ka jing kenchau la ka de ka spark fo la ka barim na ka batmai kat kum kijing don kam te don kam ban minat daladi ka kitin jong blei bangila ban long ki nong besa ki baler kam te ubakumuni ubriu utip ya ka por ka babiang ban besa utip ya ka jing don kam bat utip ru ban ai ya kata ka babahatam kat kum kata ka jing don kam pada ka por ka babiang tam nang ta kawipat kabangisyam banlong kinong besar ki ba ler kam lani ki ba don kata ka jing seso lani ki ba tibet kadon kam ingi bangin kiar na ka ba yala kai bat ka kitin jong blei na ka ba kran start sipang ka kitin jong blei khlam da puli bnia da ka jing yalam mu mensim te kata ka bukum kata ka jia ki por jong ki apostol ka jia do mentaru bagi don gibreu ki ba kran kai ya ka kitin ka jong blei ki ba besar de ka e ka bom te yo pa lang jong blei le si ki nang e ban pensung tenat ndoi ka bagi besar maki kamdan e ruam kamdan pasok la ban ong ka di tangkal air sudah te nga kan mau il dia ba ki por ki ba dang khun ki dang khna ki khun ngai police phang ka jing sniu jong ka sini bat nga tip bha ba usut met ubon bha ka sini au kini ki sweet sebagai bam ki khna te rai kut ba ye ki khun a jong nganum ai de ki sweet met wat la de ki ai ki we ki ba yeng ru nganum sha bakin bam bat ngan ai ki dau shana hapor ba wan trei kum to mo ka julong kom ki kimi pa bangi ko ban thit reneng e ki khon den lawan phai si yeng halan ti nga thit du shana teng shana badam teng shana motor but la penlin ni ladi ya ki bakin bam kum ta tekim ju kham kan mau shu ban da pan tu sweet met bathiang habang wan si te kata ka dei kum ki breu na ka benta ka jing besai ka ni ka met ka balong tang ka do
ngi perkhat ya kita ki bantai khun tekan no tam ya ka jing besar bukan zaman sim bangin besar de ki bantai sisa om de ki balong ki ban kata ya ki te o apsal Paul pan kan mau ka sithi signong Thessaloni bakidan ki bre ki bahikai ki jing kai ki suit barwang ba kidon ki ban sasngap ki ban sya skori bukum kita ki ong ilade bagi Kristen ki ong ilade bagi no hikai ndre ki hikai ki jing hikai ki suit haga sithi signong koren ka ba ar nong ba sau ka khot ka ba ar wong ba nim khle phon ni ka ktin ka jong play nim la ki ba ki balong po lani ktin parang ong we have not handled the word of God deceitfully ngim pen kalan ya ktin jung play ban long ka jing syukur ha jaga ban long ka jing tei ban long ka jing kelon ha jaga ban long ka jing pen yang ya ki breu ki jung play dan rei wong ni besar da ka jing sisa ha ka tu ka khot bat ka babut ru tu usakri uba besar ubala ban besar uderu breu ubam smule ran ban besar banani ban kran ya ka ktin play badu bodan ru ha u ka jing slur kini ki ya rengkat ngala ban sung thu ai ka tien jong blai ndri la dang le ran ngam slur le na ai ka ta jing sung thu le na ai ka ta jing tip junga ka jing don junga ya ka jing ba man sim ban besai ki we ka le na ai la dang ngam dan ka jing slur te apostle Paul ha ka sithi sinong rom nong baning kong ka khot ba khan riu wong namar ngam smule ran ya ka gospel of Christ na bakalong ka bor blay ya ka ban penim ya wepo way banget ya jiw ning kong bat ya Greek ro tapi kata kadai ka nuksa ka bangyo no apostle Paul ba ngam dei ban sung le ran ban kran ya ka jing sisa ka tin jung blay ban long kum ka jing besa ka jing tei ki bai bar habang apelmien ya le dei kata ru blay unang pensan yangi bangin long ki patbet ban besai ka tin blay Apostle Paul kran ro sipang ka jing don kam ya ka jing slur usung tho bila diu di tong breu bateng teng ula ban septing habai kandu i ki jing ma lani ban septing nomor basung le ran badan ki wi breu la se ki bakham pau khmat we dan lang ka jo lampung tekum ta uang ye ki parabunget Ephesus ka long ka ba ndriu de khat khanda jong city ki Ephesus uang ba kin duai na ka banta jong uru bo man sim un ai u ka jing slur ban kran ni ka tin jong play kentien ki bong da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jing karpat baro how man sim bat da ka jing sumar sifang ka ni da ka jing minot bat ka jing karpat baro na ka banta ki riu khoi baro ban na ka banta jong ngaru bo nyo ai hanga ka ktin ha banga ang la ka sentur ya ka ban pentip da ka jing slur ya ka jing mayan ka gospel Apostle Paul ni suthu ni bau angnot bha ban yo ka jing slur ban mangam fi ka no tam ni don kam ya ka jing slur bha bangi la tip ya ka jing sisa jong ka ten blai ni long ki baslur teng teng kalong ka ba su dio bani i ba ki bre ki ba hikai ya ka ba bakla ya ka ba syukur ki kham slur pun ban maki ban hikai ya ka ten blai ha ka dur ka ba bakla kat bagi breu pat ki bakwa ban hikai ya ka basisya na ka kten jong blai ki le ran ki septing bat kumta kalong ka jingdu ka bakrau ya ka kanhun ka jong blai ka dan ka jing khateno ya ka jing besa Apostle Paul wong ha ka tu ka ju hi ka banta ka bang puli mentan wong na ka banta ka bang ilong ki nong kiten sim ha ki kenjri bah ka tak ngan krenslur kumba ka dei nga ban kren yala di udan hai hakani kapor udan hayeng bendi rom but haki kenjri ukham dan hok mu ban septing nomor baki sipai rom ki up sodong but let's say ki up kumno bakin ki pet kumno ban khang yu na ka bailap e gospel re pedeng kita uyo e jing slor ban nyayalap arsnam rom but ban nakta jing lap jung ka banang ki pat ki jaka kalanang roy kalanang san tu ki nong besa ki basisya kim dan jing khmi dan ti banyo jing mentoy na ka jing besa jung ki khten blai ka jing kai lan ne ka jing lap jung ki khten blai
Ni puli bonsen ni kani haka testament ka bathmai apostle Paul dan Petrus ru ki kran ni kani bakim kwa banong kum kita gibriu ki bas yo jing mentoi na ka ktinu blai ban pen mentoi ladi ban yo pisa ban yo spa namta bat kim kwa hiru ban penlong ya ki para bungai kum ki jing khai jongki ndre kini ki singi jongi i ba yaki bakum kita gibriu ki don ki penlong jing khai na ka jing hikai lani ka jing lap jongki ya ktinu blai bat angim dan por ban jerlut kita ki don sibun lada kadan ka por hadin min sa ai di kinuksa dengan puli gani ka city ki thesoni ka ba ningkong ka dokhat kalnong ka ba ar dokhat balai saw kentien ki bong namar ka jing sneng kentu jonga kami na ka jing bakala lemni na ka jing bom khoi lemni na ka jing shukor ndai kum bo bleu la ibet ban IT hangai ka ta gospel kum tang yelap ken IT hangi ya ka ta gospel kum tang yelap ken kum ki ba pensung bhai ki briun re yo blei ubab tenjo yit iki donut jungi namar ngim jukran menuru daki kitien yero asap lemni da ka ba telap ya ka ba kwa lalat ublei ulong saki teknik ni ibana ka jing thmu jong apostle Paul ba habau kran kitinu blei kran jali jo kum ka jing buri ya ka jing lalat jing kwa mentoi na kata ka jing sakritin blei jo rei ukran be anong ka jing te ki we apostle Petrus ruang sithi ba anong ba ar khat balai bada ka jing kwa lalot kin ya khai ya phi da ki kitien ba thaunang ya ki ba kata ka jing penrem nam menslam kam pentut bat kata ka jing penjot no jongki kam samthia tengi ini ba nadu ka por jongki apostol la don ki brio ki ba ka jing lalot ka jongki ka jing kwa lalot jongki ya ka spa pathai ki kloi ban penong jing khai ya kita ki brio ki ba ki hikai ki penan kam de ki kentien ba thaunang ongang ni lani ki kentien jali jo ki bom dei si satya ka jing si sha na ka kentien jong blai ri ki pen bang ki brio bakin so bang ban sngap ki bukum kita te parabungen kata ka dei ka bo bleu so si bat ka jing bisar ki bukum kita ka long ka bakrau dari mangam phi ladau blei ukwa ingi benlong ki nong besar yano yanoru ikwa ban ai ya ka babatam ya ka jing sisa ban ai ru ya kat kum ka jing dan kam jong kita ki bangi besar ban ai ru ha ka por ka badai biang khnang bakin yo ban san se kata ka jing thau ka renyang Christ khnang ba in yo ban long sidur bat u ko blesi bon ta ka buram ka jong u amen tongin ya panuai ha ka bawai no ru try ni aingu emenam ta ka ktien ka jong me to da khui wei pi wei ki be sngo wi ka ni ka jing ya puli jong ye ka ktien ka jong me ka ni ka bible study sefang ka jing long kum ki nong besar lani ki saudar ki babaha ki saudar ki bastat ki badan ru ka jing yai na aki khnang ba atrai ngila banang penjanai lidi bahwa me dawa nangi bangin na ka ni ka kam bangin long ki brio ru ki balapan kre tus ngau try ki jing pat jungi na bangi pani ki ni teng Jesus Christ pada ka bawai no to ai ba jing ai e ka ba dap yang ka jong try Jesu ka jingi ba ka bom jikula ka jong blai lambat ka jing slok ka jong mensem ba khoi kinda shongkar hai lambat upai lang ujong me hang ni ba ka lang setlak thei menta ba da do lak taru amen.